mau kan raw blog grassroots center kalayo ban pli ke jing lekai football kabla tip kum mau kan raw blog grassroots center arjar apolai arjar posau ha kamadan lekai kenjat bol ha ka shnong jongsha ya kate ke jing pen lekai kenjat bol layo ban penlong ka shitarik mtau naitung arjar apolai ha ka baki dan hadu prateli gi grassroots center hapo ka mau kan raw blog ki balawan baneshi menta kite ki prateli ki grassroots center ki kentup ka mau ber thangsning laikerhong jongsha karang mau kan raw wa alakiat bat ka jata ala kadong grassroots center haba phai shakti ke jingil ekai ka jongsha grassroots center kalai ora eka nam job hadim bakala penlimno da laila not call persha eka mauber grassroots center ha ka jinge kun final ka basong shir bade khai baha ha ka nega sngi la samru iki kusnam nam job lemba ki trophy ki takma bat ki jersey balasam diki kongsan ki baledan lang barkum juru da ki teng shop bat ki puron juki film khasi ki balasakhi ke jingil ekai juki heb ki baret jonga thai mokan raw kum merkrew hangni ka mokan raw grassroots center kalayo ban bu ekte ki prateli ki grassroots ha ka thai mokan raw lemba ka jingarap jung MLA ka thai ba bantai dor lengdo kabala na kiu shaprang bat ka balai rap shibuni ki khana ke badan sap bakinang yo ban pentebit shushu ilade ha ka bakum kane ka judging ilakai ka ba paunam tam hasitulup ka perthai